Tang nama glia dan pelat spo jarngut ki ba puli bat kumju ki batrei hakaleng ki benta jong kari India ki balawan phai bat pun krep menta ran phai no shala ki kicham iwe na peneng kitei ide Dr. Paidbah Kordon merbanyang ibalai kren bat umo por ilapan pau ya ka jingso ka bai don kum ka doktor basumar ek brio kumnu banle haba ki lapoi hala kishnong ki thau bat ki jagasa terpang kabasung tunat kum ka doktor ilapan pau ka long ka bakham sungu sngai bansa ha ki jagasa kerpang bapun kre dala ka snong tat hadu pandakut ki aru prasngi kumba labu dak Sorkar Haka baning kong kwa ban aingu yublay baula shashkor bat kumju ro baula jubab ki jingkhot ke par ki jong ni mel abat sngi hado bangin dawai thai suk pat shakajala la jong abangarawan phai pat chene ngada tak jing kemen ke bakrau bangai I bak Sorkar ka asim khia shi sayangi nadu bangi mi na po Bangalore hadu ina poi hapo Guwahati hadu pat ironi lam pat yangi sapo kini ki quarantine centers tenga ai khuble shibon ka Sorkar ka jongi bat kumju ki volunteers baro ki bara rap khane ka por ka pemerintah Hatong sutu ni tep piru ni sutu pidai kum iwe nong trai wakmat do ke ongki frontline worker ma atu pim don di septiang ya kan kam ko pitrai ngamdan kanu kajing septiang namar sisi ni bangi bihan kene ki proper equipments kum bangi ongki PPE mo ki N95 ma sababyang kini ki tiar kita la kamdan kanu ka shortage ngamdan kanu kene kajing septiang ka bang ladang trai ka kendiat pila ban yetu ingi kumno ka situation kalong satu isi Bangalore hapor ba pidang don sitai abai dei bonu jing sapyang jung ni yang Jepang hakapor bangarang nan chete po Bangalore ki brio mostly kiran po cities ki ba kila long aware and sini si jaka ka bangadon mga kalong sunong kandong to ngam ki brio mostly ki palong aware kamdan kono ka social distancing dan ki brio ba pong face mask ba don ki wiki ki pong Dia kajing kadi hakan ka po dia nanti ka daw ba ki brio ki long aware that's the reason ba kim ko ngu hiru rangi ai ki protocol siki that's the reason baka case rang increase kung balong mentang at high fira ika cases kala po 1700 plus dia ka main reason ko long baka di ka kajing bom ko ngu kajing so thu sa pangno virus ki kajing opia kendo akpor basdang ban ki ko ni klam COVID-19 kajing kalong mostly kan in general le nga shimet nga kumong fi as a frontliner ngamdon kono kajing namar nga sabi po hospital and then kan in general kidon ki khana ki ba phone nga ki ong ba iwan chne tambangin le training haki ki hotels te ki ong menta nado wajan ka klam ngim yo tang ka bam bandon kidon ki ba ong yo tang ukhaw ka ding ngim don ni le kumno te ki mostly hidan ki baka katulog ki khamyo asho namar mostly po Bangalore hidan ki companies te ki companies ba film tray kam te kumno kan ai tulog ki staff so kabon ba kajing kan kidan ki bamyo tulog kidan ki ki bapli ba sa po hostel ki jaka shet jong ki ru ki lakhang no kabam ka di kam don te kita ki jing ti pi la bani thu ni khndiat kumnu pi pen be ya kan ni jing wan phai no jong pi lambat we di sa ni ka jalla hoi yakani ni yo ki messages na po shillong jong ki dan ki ba phone na po ka health department ki ba kila provide phone numbers ni phone ki but kum jo support Bangalore ki la era pe ni through messages and all te kita hi kile okay hatong isu thu ni pla pois ni hato manta pi sa home quarantine hayeng ne pi lek hak di bola pen be ki committee nong ngale ki committee ki ba pen be ka community center ke na bentak bi parasnong ko igro ngimde bannon kono no jinyo ben haba ni wan phai sini sisnong mo na ma ka jiwan phai ka joni ngimde bangi wan phai bangi wan enjoy ke em kam de ka ta the reason ka bai ko mangina face ili problems sethe bangim da chu batang ka bam ka bangin bam haba ngira wan pat chene ngim ki Paidbah haba ki yu i ban pedyang ni da ka mensin bijing so mo bijing kemen ke jing but kawai kalong ka kirpat ikini ki bawan dekat bat ni belawan phai pat state bakin swabha bakin follow ki protocols kimde ban sim sting namar ba yo kadon kono ki sapek bagi khnyang sikiwe